hakabaning kong ngapan pawi ka jing sngongu ka bakraw yu Blei nakabanta gani kalat kabola sha nakabanta jonga bangan yo bani shem bat pi ki parlok ki bait how trai jisu Lyngba jong gani ka channel the light of the gospel media ministry ngapan paru ya ka jing ai khu Blei nakabanta jong pi baro ki bala plat ya ka por ka bakodor ka jong pi bapin shong haki kamera ki jong pi ban pet ya ka television barkum juru ya ka YouTube channel ban snap ya ka khubor na ka ktien ka jong Blei u Blei joka jing suk jingkyrkhu ya fi haswa bangin snap ya ka ktien ka jong Blei ngin pendam ha ki jing duai Blei bokpa jingi bhabneng ni aingu imekan rad ba it na ka banta ka ni ka por ka bakodor ka bangila ban yeshem kumnikan ko pa trai jisu ba it ni aingu ime trai bangi don ya ka ktien ka jome kabalong ka ktien ka ba im bat ka bodan bor trai babha ngaduwai ka ba me man yo ban kran hapadeng jongi kin ablei daga ktien ka ba im ka jome kan rad ba it bat ngin yo mat iki jingkyrkhu ki jome kan ko pa ha ka jing im ka jongi to dakarkhu no trai ka por ka brang sa baro hakikti ki jome ngala duwai ha ka kerteng ka jome u jisu amen kabentan ka ktien ka jong Blei ka bangakwa ban kran hapadeng jong fi kalong halor jong kani ka phang padeng kabalong ru ha ka dur jong ka jingkali ka ba ong kumno phin le kata kadai ka phang padeng kamang kwa ban kran ha padeng jong phi Lyngba jong kani ka kenta bat ya kani ka benta ngalapen shong rim na ka ktien ka jong Blei na ka gospel ka bakat kum Matthias kalenong ka basaw kad khot ka bani kong hadu ka bashipau ka gospel ka bakat kum Matthias kalenong ka basaw kad khot ka bani kong hadu ka bashipau kani ka benta na ka ktien ka jong Blei ka dei ka bay thu ingi shaphang ka jing pensoi ya u jisu ngan puli ya ka ktien ka jong Blei anda kumta layalam no ya u jisu da umen siem shakari klaw ba an pensoi ya u da u soitan anda ulasha jin et sao posngi bat sao pomit hadien kata ulatngan te habauta unong pensoi ulawan ha u ulaong ladami long ukhon u Blei to hukum yakini ki mau bakin long ki kpu henrai ulaya thu bat ulaong la tho bam tang da ukpu hi baun em ubriu henrai da kiktien baro bami no nakashintur u Blei anda kumta u soitan ulaya lami u shakanong ba ka bakhui bat ula bu yu u halor drong ka dong ka temple bat ula ong ha u ladamilong ukhon u Blei to penno yaladi nabala tho an ai hukumi ki angel jong u shaphang jong me bat kin ra ya me hakikti jong ki bayo kumno mejen thut u yai lak jat hau mau u jisu ula ong ha u la tho pat men tenju ya utrai u ba u Blei jong me u soitan ulai lampat yu u sha ulum u ba jong bat ulapen i hu ya ki hima ka perthai baro bat ya ka buram jong kiru bat ula ong ha u kita ki ai baro ngan sa ai hame lada mendem ban mani yanga anda kumta u jisu ula ong ha u khilet no me u soitan na balat ho men mani ya utrai u ba u Blei jong me tang ya u hiru men shekri u Blei jingkyrkhu ya ka jing puli na ka ktien ka jong u kani ka benta na ka ktien ka jong Blei ka bangal yo ban puli hapadeng jong phi kadai ka bala tho ha ka gospel ka bakat kum Matthias kani ka gospel ka bakat kum Matthias kadai ka bala tho hi da Matthias u balong uway na kisenran ki jong utrai jisu uni Matthias haswa ba unlong usenran jong u jisu kakam ka ba u ujutray kalong ba udey uta unong krong kajna lani kata kabangi ong hakaktin nong way tax collector bat ya kani phila ban shem na kani ka jo hi ka gospel na kalonong ka bakhandai ka khot ru ka bakhandai bat ka bashipho hangtu phni i kumno ba u jisu ula khot ya Matthias na ka jaga ka ba u utray bat Matthias habo tho ya kani ka gospel
utho ringkat bakata ka jingmut ban pen i syaka perthei ban pen iru syaki jiu ki bahaka tu kapor ba u Jisu ulong uta Mesaya kata kadai ka khubor ka ba Matius wanrah Lyngba jo kadai ka gospel ban pen i ka jing shisha hapadeng jogi jiu bat nakabanta jingkyrkhu jo baro ba u Jisu udai Mesaya kani kabenta na ktien ka jong Blei ka bangli ban puli hapadeng jong phi kadai ka bai thu engi shaphang ka jing sha pansoi ka jong u Jisu ha usoitan bat kani ka jing pansoi ka jong usoitan ya u Jisu kala jahadin ba ladep ban pen baptis ya u Jisu dau Yohanes nong pen baptis hakawa Jordan yakini phila ban syam nakalanong ka balai kadakhat ka bakhat lai hadu ka bakhat nyo kabaya thu yangi ba la pen baptis ya u Jisu hakawa Jordan dau Yohanes nong pen baptis badadien jong kata ka ktien ka jom Blei ka thu ingi balaya lamno ya u Jisu dau men siem syakari klau ba on pensoi ya u da u soitan hangning yu i perlok ba it e jonga ba ka jinge syam bat ka jinge kendo ka bening kong e ka ba u Jisu u ya kendo bat u ya syam hadien balapan baptis ya u kamdei ka jing hikai kamdei ka ba u le ki kamba kamdei ka ba u hikai lan u pen khia bat u ya lap henry ka jinge syam ka ba u ya syam ning kong e hadien balapan baptis ya u kalong ka jing pensoi ha shopping in poi syakani ka benta ha ka bai dei bat ka jing sha pensoi ka jong u Jisu kindet e ngakwa banwanra ya ka jing pensai ha padeng jong phi ha ka bai dei bat kane ka kentien ka jing pensoi ha ka physics ka balong ka way na kitanat jong ka subject science and technology ngiju puli ya kita ki force bat ki pressure ki badon hangi ki brio ki badon hakim rat bat ki mereng baki badon ru haki kali bat ki motor ka physics kay thu ingi baka don ka bor haka met ka jongi ubrio ka bapanlongi bangin la banyat banyeng banyak ren banyak khana bat kum juru ban pendap ki kam ki babun kum juru ki merat ki mereng ki la ban mare ban masti haki lum bat ki them kadaw kolong baka don ka bor haki wat kum juru kini ki kali ki motor ki bangi i haki surok bar ki lenti ki sinkien kedon ka bor haki baki la ban yat haki surok bat haki lenti ki sinkien kum juru ka jing pensoi kalong tik kum ka tu ka bor ka ban penlong yangi bangin kwa ban le ya kanu ka basniu lani ban le ya kanu ka bomday haki wi pat ki kentien ngala ban ong ka ba penlong yangi bangin kwa ban le ya ka pop bun sien habangi osngoi ka ni ka kentien pensoi lani ka jing pensoi ka rungbet haki jingmut bat ki jing perkhat jongi bat ki ki balong ki basniu nglabat nong ka kentien nong way ki balong negative ka jing pensoi kalong tik kum utu utliu shabi hakaba usoitan Lyngba jongka uyele ban rong hapo jongi ban pen kwa yangi ban pen long yangi bangin le yakanu ka bamday lani bangin le yakapop habangin phairu na ka ktien ka jong Blei ngiyo i ba nado ka kitab ka baningkong ha ka ktien ka jong Blei kata ka kitab Genesis kumno ba ka jing pensoi kalawan ha ubrio ka ktien ka jong Blei ka yathu ingi bo soitan ulawan hakadur ka jong ubsen ban pensoi ka im bat hadien jong kata ka im kala pensoi pat ilaw jong utanga u Adam bakin le persya ya ublei bakin bam ya uta uso uba ublei ula adong hangning yu i baga jing pensoi ka penlong yanga bat ifi bangin long ki bale persya ya ka hukum ka jong ublei ka jing pensoi ka don ka jing dei bat ka pop lani ngalapat nong ka ktin nong way kalong relative ka jing pensoi hi haladi kampat dei ka pop henry ka jing pensoi kan lamingi bangin le ya ka pop tang bangila supen ko ngu lani tang bangi sulang ngap haka kan penlong yanga bat ifi bangin le ya ka pop
ngeit ba philas ngo thu ya ka jing penshai halor ka ni ka kentien ka jing penshoi lightly kilenti ki ba ka jing penshoi ka wan ha ka jing em ka jongi ka bangila ban shem na ka ni ka benta ka jing sha penshoi ka jong u jisu ha usoitan haswa bangin poi pat siya ka ni ka benta ngakwa ban penshai ha padeng jong phi ya ka ni ka we bakata ka long baka jing penshoi kam day ka ba wan na ublei ka jing penshoi kam day ka ba wan na ublei bat ya ka neru ngila ban pensishaya ka na ka ktien ka jong blei pulien na ka shiti ka jong ujakap ka nong ka baningkong ka dekhot ka bakhat lai ka ktien ka jong blei ka ong kumni wat ong unuru em habala pensoi ya u la pensoi ya nga na ublei na ba ya ublei umla ban pensoi da ka basniu bat pensoi ma u yanuru kata ka de ka bakaktin ka jomblei ka yethu ingi ba ka jing pensoi kam de ka ba wan no blei henrang yi sngo thu shai ka ni ka we ba kitin rai jong ka jing pensoi ki bat ki de hi ki ba wan na usaitan u bolong usim jong ka jingdom lightly kilenti jong ka jing pensoi ki ba usaitan u treasure bat ki bangila ban shem na ka ni ka benta ka jing pensoi ka jong u ya u jisu kilong kumni harum ka baningkong ka jing pensoi ha ka jing tlot ka jing pensoi ha ka jing tlot jong ka do usoitan ha ka jinglong ka babuit tu ka jong u anda ha ba u jisu ula sha jin et sao posngi bat sao pomit utip menta ba u jisu udan ha pedeng ka jing tlot ha ka met ka jong u namar ba ka jing tngan bat ka jing sliang kan lap ya u bat day hakabakum kata kapor usoitan ulawan yakaban pensoi ya u jisu dakaba ulakran yikindikikintin banong ladami long ukhun ublei to hukum yakiniki mau ba kinlong kupu kata kadai ka jing pensoi ka baningkong ka ba usoitan ulawan ban pensoi ya u jisu usoitan utip biang ba u jisu ulong ukhun jong blei henrai hangni ngiyo ipat ya ka jinglong ka ba but senti ka jinglong ka ba but thap ka jong usoitan ha ka ba ula kren daki kentien ban pen arta tien ya u jisu ya ka jinglong khun blei ka jong u Lyngba jong ka do ka bolong ka batlot ha pedeng jo ka jitngan bat ka jing sliang ka ba u udon hoot ban tngan lani ban sliang kam day ka babakla henrai ka jing pensoi ka jong usoitan ya u jisu kolong ba ukwa ban bu ha ki jing mut ki jing perkhat jong u balada ulong shisha ukhun jong ublei u balong ukpa jong u bahabneng unum ino ya u ha ka bakum kata kapor ka ba udon kam kapor ka ba udon hapneng ka jing tolot ha ka met namar ba ka jing tngan bat ka jing sliang kan lap ya u kata ka de kalenti ka ba usoitan u pensoi ya u jisu da ka ba uwan ban pen artatien ya ka jinglong khon blei ka jong u jisu henrei parlok ba it ngi aingu ya u jisu ba shimla ko ngu ya ka ka ba usoitan ula pensoi ya u wat hapadeng jo ka jing tngan bat ka jing sliang ka ba u udon henrei ka ktien ka jong blei ka ithu ingi ba u jisu ula pen pai ktien ya usoitan da ka ktien ka jong blei ha ka ba ula ong kiniki kentien bam tang da ukpuhi ba un ubriu henrei da kiktien baro ba mi nakashintur ublei hangning yu i ba u jisu ukran shaphang ka jingdonkam jong ka jingim ka baken jaman sim hangning yu i ba ha u jisu ban psa ya ka jingim ka baken jaman sim da ka ktien ka jong ublei ka long ka bakham kodor ban ya ka bangi pendap ya ki jingdonkam ha ka do hot ngitip ya kani kaway bau jisu habaon kerpat ya ukpa jong u bahabneng baon pen kelak pu ya kita kimau ukpa jong u khlem artatin unle ya kata henrai u jisu pat shimnadan kanu ka jing artatin yalau jong ukpa jong u bahabneng henrai ka jing tmu ka budan hapo jong u kalong ban shania ha u bat ma u utip lut ya ki jinon kam baro parlok ba it jong a how trai jisu ka jing pensoi ka wan ha ka do ka balong ka batlot
u Jisu ruhi ulaong. Hakapor kaba udway hapok per Getsemane. Anda habolio i makisenran jung kilayot hiano. Ulaong yaki nikikintien. Kamen siem shisha kasmat. Henry kado katlot. Haka jingim ka jongi kum kibriu. Kandan kapor ka bangi don hapadeng ka jingdo jingkermen. Kandan kapor ka bangi do mensiem. Kandan kapor ka bangi don hapadeng ka jing snow tolot ka jing snow swai. Lyngba ki jing Bat ki jing isyam ki bangi ngin yakando haka jingim. Bat deru haka bukum ka nikapor. Usoitan, wan ban penshoyangi, bangin don no ekataka jing ktien ya Blei, dakaba penrong haki jing mut ki jing perkat ki jongi, bau Blei ula ino yangi, bau Blei shimla sunyau nakabenta jongi, haka bakum kani kapor, kabangi don hapadeng joga jing Bat kum juru dakaba penlongi bangin perkat ekabukum kata. Kan poiru kapor kaba penlong yangi bangin thom langa thom bangin le ya kanu kuno kabamdei ban le ru ya kapop ka jing pensoi ka jong usoitan ka long hakata ka dur kaba pen ktien yangi kum ki khun ki jong Blei Henry parlok ngiu ipat kumno ba u Jisu ula job ya kani ka jing pensoi ka jong usoitan u Jisu namar ba ka ktien ka jong Blei kadap hu ula ban penan kami ka kum kata ka atiar banyale persya ya usoitan kumta ka jing khot juga ktien ka jong Blei nakabenta jongi hapadeng juga jing do jingkermen hapadeng juga jing hapadeng juga jingele ki bangingi syam ya kendo ki jing kot lat juga jing ka ktien ka jong Blei ka khot ingi bangin pai shi ka ktien ka jong Blei bat ka ktien ka jong Blei ka nyarap ingi kumno ngin la banle nang tadi kaktien ka jong Blei ka khot yangi bangim dei bandan kanu ka jing ktien yauni u Jisu u balong unong penem u jonga bat u chong phi kalong ka banan kamingi bangin shushania bet tang hauta u bala khot yangi u Blei unyarap bat un aibor kabenta ka baar pat hakaba kalanti joka jing pensoi ka wan kabangila ban shem na kani kabenta kalong haka jing klan kalong haka jing klan kabatho yaka jing sarong thala hakne kabenta usoitan anda haba shimla ban penshoyo Jisu Lyngba jong kado kabalong kabertolot sashi sin pat haka jinglong kababuto ka jong ulawan ban penshoy ya Jisu da kalenti ban pen sngo meng ban pen sngo kraw ban pen sngo sarong ya Jisu da kabau ong yikini kintien ladami long ukhon Blei tu penno yaladi ladami long ukhon Blei tu penno yaladi kani kadai ka jing pensoi ka baar ka ba usoitan ulawan ya ka ban pensoi ya Jisu namar ba usoitan menta ulatip ba Jisu unyale persya ya da ka ktien ka jong Blei hakane ka kenti ka bamenta ulawan pat ban penshoy ya Jisu hakata ka jing klan ka ba udon ka balong ka ktien ka jong Blei usoitan menta utip ba ka ktien ka jong Blei ka dap ha Jisu Henry wan Lyngba jong kata ban penshoy ya Jisu da ka ba ong kumni naba latho ngi ya ka jinglong ka babuto ka jong usoitan wan haka jaka ka ba Jisu uklan ong naba latho un ai hukum yagi angel jong shaphang jong me batkin ra yame hakikti jongki bayo kumno mejin thot yala ka kajat ha umau usoitan utip biang ba ukpa jong bahapneng un dorengkat bat hakipor baro Henry ka jing penshoy ka jong usoitan kalong hakata ka dur ban pentikna yakabukum kata lakalong na kabashisha hangni ngiu yaka but ka jong usoitan ba open soy ya Jisu dakata kalanti bantenjo yaka kabalatho bot kum juru bantenjo ya Blei Henry ni aingu pat ya uni Jisu bangingi syakri basashi sien pat ulapan kutnya ya usoitan ulapan pai nya ya usoitan Lyngba juga ktien ka jong Blei haka baula ong men tenjo ya utrai uba Blei jong me
bat hang ni usoitan ru ulahap ban pendem yaro ya trai parlok ba it jonga usoitan un pen soy yanga bat phi ha ka benta ka bangi ngi klan khnang ba unyo ban pen kelon no yangi na ka jinget ka bangi don ha u jisu da ka bangin pen artat da ka ba un pen artat tien yangi la uni u Blei u bangi ngi shakri ulong na u ba shisha Henry kalong ka ba ma na ka benta jongi ladangi hap no akani ka jing pen soy bangin tinjo ya u Blei da ka jinget ka bangi ngi don ka ktien ka jong Blei ka maham kumni na ba kumta uta ubamut uyeng do un sumar yo un kalan ka shichi ka baning kong ka jong upol sekinong koren kalanang ka basipau ka khot ka bakhat ar parlok ba it jonga kam de yangi bangin tenju ya ublei namar ba ublei utiplot yaki ki baro ki bahaka jingim ka jongi ublei dan kam ya ka jing pentikna ka jongi henry ublei ulong kumbau ong ublei umdei utu ubahangin ha banle ya ka tes ban pensisha ya ka jinglong Blei ka jong u Blei ubangi shakri ulong kumba ulaong henry walakataru usoitan unyale ban tenju yangi unyale ban pensho yangi banginon kam ban tenju ban tes ya u Blei la ulong na ubashisha lani kiktien ki jong u ki ba ukran ki long na ki bashisha henry pralok ba jonga how try jisu haki ba kum kita kipor nginle tangi ka way ka badon kam bar kata kalong bangin shania how Blei khlem kanu ko jing artatien bat ngin snow scam haki kular jong ka ktien ka jong ka jinget ka bangi don how jisu kam day bandon rikat bat kanu ka jing artatien lani ka bangi snow don kam ban pentikna yu henry kalong ka badon kamengi tang bangin sunget bat kongu kum bangilap diang ya u jisu to ngin nget ru ya u nado ka donut paro bat ka benta ka balai ka ba kalenti joga jimpen soy ka wan ka bangila ban shem na kani ka benta kalong ha ka jing kwa abrai kalong ha ka jing kwa abrai bat ha kani ka benta ngiu i ba ka jing kwa abrai ka wan Lyngba jong ki khmat khadu usoitan ulaya lam ya u jisu sha ulum ubajrong laya thu ka ktien ka jong Blei bat hangta usoitan ulapen i yaki hima joka perthai baro bat yaka buram ka jongka bat ula ong ya u jisu kumni kita ki baro ngan sa ai hame lada mendem ban mani yanga kani kadai ka lenti ka balai ka ba usoitan ulawan ya ka ban pensoy ya u jisu ban ong kini kintien kita ki baro ngan sa ai hame lada mendem ban mani yanga hakani ka sien ngisngo thu ba usoitan ulawan dakataka lenti ban pen ya kamen siem ka jong u jisu ban pen sho biet ya u jisu daka ba huong ba ula ban penlong yu kum usiem lada un pendem ya ladi bat un mani ya u hang ning yu i ba usoitan upen soy ringkat bat kijing terwa ringkat bat ki offer shaphang ki jong ka perthai balada u jisu un le ya kani un sayo ya kata kadai kalentik kabu soitan hangni ulawan ban pensoy ya u jisu ulawan rekat bat ka offer ka jingterwa ban ai ya u jisu henrengi ai ngu pat ya u jisu u balong unang chop bat hakani ka sien ka bakhadu u jisu ula pyndonkam ya ka bor ka jong u bat ula beno si sunan yu soitan bat ula ong na balat ho men mani ya utrai uba ublei jong me bat tang ya u hiru men shakri ka jubab ka jong utrai jisu ka long batang ya uta uba u umani tang ya utahi un shakri bat dakani u soitan ulahaban i no ya u jisu parlok ba it jong ha utrai jisu u soitan bat ki jong ka perthai kin wan ban pen soyangi bara bakin wan ru kin wan tang ha ka jing pen soy henry kin wan rekat bat kita ki offer bat kita ki jing terwa jong ka ne ka perthai
bat bon sien kine kin pen skun bat kin pen shobit ya kini ki khmat do jongi bat anda habola yo iki khmat ki jongi kan pen long yang ngiru bangin kwa ban mat ya ka bukum kata Henry kani pat kan lam ya ka jingjot jong kamet bat kamen sim u Jisu hangne ukran chai ba un shakri tang ya utrai u ba Blei jong uhi ka ktien ka jong Blei ru kai thu ingi naga gospel ka bakat kum Matias kalunong ka ban reu ka khot ka ba ar pusaw banginam la ban shakri ar kan ran ngin ken mauru ye kan ikaway perlok ba it ba yanu ki banging shakri day tang nakita ken ki bangi ngin yo ye kanong menta ka song ha ka jing jet ka jongi ha ka jing perkhat ka jongi ha tu ni pedyang ne em ye ka jing terwa ka jong soitan bat ki e jong kani ka perthei ka jingkali ka badon hanga bada pipat menta kalong kumno ngin le ladang ngiru ngin ngat hakaju kalenti jong ka jing pensoi kumno phin le kumno ngin le habala pensoi yanga bat yapi habangi ngat haka jing pensoi kamut pat banginam la banya khut persha iki Henry ki lat bat kilenti ki don na kabanta jongi bangin yo khun persha e ki jing pensoi bat kita kilong kumne harum u Jisu uang to sharai bat tu duai pila ban syam na kanika jo ka gospel ka jong Matias kalunong ka ba ar penriu bat ka khot ka ba saw puwe kalong ka banan kam na kabanta jongi hay ka jing yat lanti jo ka jingim ka ba man la kasngi bangidan kam ban sharai bat ha ka jo ka por ban duai habangi sharai bat habangi duai kapen pau yang ni ka we bangim dan ka bor na ladi bangin job ya ka jing pensoi Henry ni trang bat ni sliang ya ka jing pendap ya ka bor ka jong Blei ka jingim ka jongi bangin la ban job ya ka jing pensoi u Jisuru u duai kum taru kalong ka badan kam nang ka banta jong apa jong pi bangin penjur ha ki jing duai nang bangin job ya ka jing pensoi kabaar kalenti ka bangin la ban job ya ka jing pensoi da ka bangi puli testai ka ktien ka jong Blei bat da ka bangi pyndonkam ya ka ha ka jingim ka baman la kasngi nakani ka johi ka benta ngiyo i kumno ba u Jisu ulapen pai niya ulapen kut niya ya ka jing pensoi ka jong usoitan da ka ba ujbab na ka ktien ka jong Blei man ba usoitan upen soi ya u Jisu u ong kumne latho kajubab ka jong utrai Jisu kapan i ka jing shisha ba u don ya ka ktien ka jong Blei bat Lyngba jong ka u job ya usoitan kum taru mga bat mapi ko ki perlo ki ba ida ki jong hau trai Jisu ladangi kwa banlong ki nong job bat ban job ya ki jing pensoi ki ba wan hangi tongin puli testai ka ktien ka jong Blei bat ba ka ktien ka jong Blei kan dap hangi bat bangin la ban pyndonkam ya ka kum ka atyar ban yele persya ya usoitan kalat ka balai ka bangin la ban job ya ka jing pensoi kalong da ka bangi khmi pha kum nungian kum ki bom start Henry kum ki bastat yakani phila ban shem na kashi ka jong upol shakinong Ephesus kalanong kabasan bat ka khot ka bakhat san hang tu upol ukan tu ki prabinget bakin khmi ba kum nu ki yat kum ki bom start Henry kum ki bastat banlong ki bastat ko ki lok ki ba ki jong a trai Jisu ko ki paraman sim ki ba kodor banlong ki bastat ngidan kam tang kaway bat kata kalong bangin don ya kamen sim ban shep ting ya Blei ka ktien ka jong Blei kay thu shayangi baka jing shep ting ya utrai kata kalong ka jing stan perlok ba ya jong a trai Jisu bangin job ya ki jing pensoi to ngin yo ya kamen sim bangin shep ting ya Blei ngin ken mau ya kanik away bo Blei udap hay ki jaka baro bat nginum la ban buri nagi khmat ki jong u ti kumta hapdeng jo ki jing pensoi ki bangingi don
Haka jaka bangin ko ngu ya kata. Ngin ko ngu ika ktien ka jong Blei. Bakata kalong bangin syap tieng ya u Blei. Bat ka way de kalat ka bangin laban job ika jing bansoy. Kalong da ka bangin syanya teli hau trai. Da ka bor ka jongi. Da ka jing la ka jongi. Da ka jing sngo nang ka jing sngo start ka jing sngo kraw ka bangi don. Henry da ka bangin syanya hateli ha u Blei. Ka ktien ka jumli kay tu ingi. Suk kita kibasyanya hau trai. Ngeit da ka bangin nang ban syanya hau trai. Kabor ka jong Blei kan wan hanga badapi. Bangin na ban job ya ki jing pensoy. Ka jingkeli ka bala ban mi hapadeng jong ha bat jong pi. Ha ka bakum kani kapor kalong. Hatu ngila mo ban kiar ne ka jing pensoy. Lesi na padeng jo pi ki bapet ya kani ka program menta. Pila ban bu ya ka jingkeli hapi. Hatu ngila na ban kiar ne ki jing pensoy. Perlok ba it jong ha try Jisu. Ki jing pensoy ngan ong ya fi kin one bed. Ha ka jingim ka jonga bat ka jong pi kat bangidang im ha kani ka perthei. Ki jing pensoy ki babon chat ki babon rukom. Kin wan ban pen kelon no yangi. Kin wan ban yale ban persang ban pen kelon no na ka jinget ka bangidon ha u Jisu. Kumba ka judon ka jingong. Ba nginam la ban kem daw. Lani nginam la ban mudoy babalay kasim ka her na kli jongi. Henry ka ay kabangila ban lepat kalong. Bangim day ban ailat ya kasim. Bakan yo ban taus kum ha ki kli ki jongi. Kum taru nginam la ban ongi ay. Balay bakan ni ka jing pensoy ka wan hangi. Henry ka ay pat kabangila ban le kalong. Bangim day ban ailat. Baka jing pensoy kan yo ban tem raw. Kan yo ban kum yanga bat ya pi. Ha baki wan ki jing pensoy perlok. Shim ya ka kum kilat bat kilenti. Bapinang jan siya Blei. Banginang pet siya siya o Jisu. Kung baong ka ng kajing rasya man siyem. Pet hu Jisu. Pet hu Jisu. Kajing rasya man siyem kabaship ho. Pet hu Jisu. Habaki wan kijing panchoy. Kalong kapor nakabantadyong bangin pa ki kamat siya o Jisu. Ko ki parlo ki ba ay kijong aho trai Jisu. Bat ki paraman siyem ki ba kodor baro ki ba pet. Ya kanika program ha kanika por ka bamanta. Ngiyo iya kanika way. Bakilanti jong kaching pansoy kiba u Jisu uya siyam. Kilong hakado hakajing tulot. Nang tadi hakajing klan kaba udon. Hakajing sarong. Bat kumjuro hakajing kwa abray. Kabalong Lyngba jong kikmat. Kaktien ka jong Blei ru ladangin puli ka. Nakashiti ka beningkong ka jong uyoanis. Kalanong ka ba bat ka dekot ka ba kanriw. Kaktien ka jong Blei ka ito ingi shaphang lai tali ki aka ki ba day jong ka pertay. Bat kita kilong ka jing kwa bray jong ka do. Ka jing kwa bray ki kamat. Bat ka jing sarong thala shaphang ka jing im. Kini kim day ki ba wan na Blei. Kini kiday ki ba wan na uswaitan. Bat na ka pertay. Nga kwa ban ong ya pi ka ni ka way. Baga jing pensoy kan don bet kan one bet hanga bada pi. Kam tam ha ka jing yat lan ti jongi. Kum ki kun ki jong Blei. Henry tang ka way ka bangi day ban le. Baka takalong banginan kam ban ya kun ting bangin lat. Bat bangin job persya ya ki. Ngiday ban ton kata ka jingkut jingmut ka ba scam. Bangi day ban job bet ya ki. Namar bangilong ki kun ki jong Blei. Lada uni u Jisu balong unong panim u jong bat u jong pi. Ujab ya ka jing pensoy. Kum taru manga bat mapi. Ngin kam kenti ya ka ni ka jing job ka jong trai. Hai ka jing em ka jongi. Bangin ya le persya yu soitan. Bat ya ka jing pensoy ki jong u. Ngakwa ban ong ya piru ya ka ni ka way. Haswa bangan penkut ya ka ni ka khubor. Bahabing idon na padang jo ka jing pensoy. Ngimday bandon kanu ka jing sngorem. Lani ha ka kti ng way. Bangin don ya kata ka bangi ong ban sngaw guilty. Ban feel guilty. Ban sngorem. Ngimday ban ni kabukum kata. Henry ka ay kaban pen remingi. Ka ay kaban pen sngaw remingi. Ka day anda habang ila ko nguken. Ya ka ay kabala pen shoyingi. Day hang taken. Kan wan ka jing pen rem hanga barapi. Namar bang ila ko ngu ya ka jing pen shoy. Bat ngilale pop persya ya Blei. Parlok ba it jong how try Jisu. Habaki wan ki jing pen shoy. Shim yaki kum kalat bat kalanti ba pinang penjan susu ildi sa Blei bat ban wat ya ka jingrap na Blei ha ki bakum kita kipor wat just ngo katlat
lada pidon hapdeng ju jing pensoi hanrei phai show trai on ya rap ya phi ba phin la ban ya le persha ye jing pensoi baro ka jingrai shaman siam ka ong ha ba pensoi ya phi lok ya ka pop ba phi phin le to sa nge bat to keliru kumno grace une pet show Jisu u job ya ka jing pensoi bat dai hangta manga bat ma phiru ngin job ya ka jing pensoi u Blei na ka benta ka buram ka jong u amen ngin ye duai ku kan rad ba it nga ai ngu ya me kan ko pa na ka benta ka ktien ka jomi ablei kabaya thu yang i trai shaphang ka jing pensoi ka ba mi hi daladi kan ko trai malaya shem kan ablei men ba me dang don ha kan ka perthei kan ko pa hanrei nga ai ngu ya me kan ko trai namar ba me long unong job kan ko trai bat me job persha i ka jing pensoi bat nga duai kan ko trai na ka benta jong ilang baro kan ablei to ya rap tu ai bor na ka benta jong i kan ko pa bangin la trai ban job ya ka jing pensoi kan rad ba it om da ka jing la ka jong i kan ko trai hanrei da ka bor ka jomi kan ablei ngin la ban yorot ikibot thap ki jong usoitan ha ka jing em ka jong ikin ko pa bat bangin la ban im ya kata ka jing em ka bangin pens ngob hai me to ka buram kan long yemi kan ko trai me ubalong usim kis im utrai ki trai badu Blei halor baro bat ha ka ba wai no to da airu ba ka jing ai ka pada byang ka jong u Jisu Christ ubau trai ka jing it ba ka jong Blei bok pa ka bana bam chukut lemba ka jing slok ka ba chang ka ba hun ka ba pensat bor ka jong men sim khut to ai ba kini kilai hawi Blei kin yo ye ka ban yai don kat bat ngilang baro lembat kita ki runget khut ki badan ha kaleng satalak ka perthei menta bat sudo ki arta ki ba bam chukut rungi duai amen